Unong yalam liang persya Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ubak titos Tarwel Khan haga kat kendai trik jelio. Ula penpau ya kajing persya habayata ya kadorbar mang tingka jongka council. Da kababu jingkeli halor ka jingkela naka mang tingka kabatam surplus sya kabaduna deficit. Bat persya ru ya kajing terwa ya ka amendment ni jingpan kela ya ka KHAD Regulation but Administration of Land Act. Ngapen pau ka jing smokya na martang hadin ko basisnam pilawan ra ya ka mang tingka kabatam. Henry menta usnam da ka mang tingka kabaduna. Ngamtip ya ka daw balay tang sisnam menshwa pilawan ra ya ka mang tingka kabatam mentapat fikran jam halor ka jing penserwa kai. Kata kamut bakaladon ka jing penserwa kabala penkela sya ka mang tingka kabaduna ulaong. Ubak titos ulat herting eru ya ka jing terwa ka executive committee ban penkela ya ka land act. Ulak do baka kindon katan riu jong ka act kabatha banyamir jingmut shwa bat kidor bar hashwa ban penmi ya kanu kanu jing pen bana. Kaya ka ba penlingo ya nga kalong bahaga jing penkela ka ba pilawan ra menta pilaweng no na ka section katan riu ya ka kentien hadian ka jinga selok shwa bat kidor bar repair. Balay ban weng no ya ka bor jong ka dor bar shnong kirat kihima haba pikwa ban a jingpen banabat ki ula bu jingkeli. Ula kento bala tau ya katikaan banya da ya ka jingnong try kendo jungi kasi bat baka council kamdan la ka jong ka jaka puta. Namar ba pilakta ya ka land act nganut ban ong ba pikta ya ka do no jonga. Namar ngilas na ya ka land act ban penbet penkran ya ka jingnong try kendo jungi pat kasi. Lada pidon kam shu ya ki bor jong ka shnong ya thu ya nga hangno ka district ka don jaka ka district council kamdan la ka jong ka jaka watang shi in shiru baro ki jaka ki de jong ka hima rikenti bat kirat hatu kin sha ya ka KHADC bakan shupen mi ya ka jingpen bana klam da kan jok ktineki laong ubak titos ulapan pa persya ru ya ka jingpen rong ya u unique land parcel identification number but digital survey provisions ling ba ka jingpen kela ni amendment. Ngakwa ru ban keren halor ka amendment ka ba pilawan ra. Haba pet ya ka amendment ka ba piwan ra da ka ba penrong ya ka section 8 etc. Banwan ra ya ka digital session. Banwan ra ya unique land parcel identification number ban penong ya ka survey. Kumta ka ka ni ka unique land parcel identification number. Hatu ka penyasok bat ka sorkar India. Lara ka penyasok bat ka sorkar India. Kumtaru kinong syong shnong kidon ha ka jingma. Karu kom bapik wanra ya ka amendment kalapan sniudor ya ka jing hi jong ka dik act ulaong. Nalor kata ulapan ru ka jing pen syai halor ka jing pen kre jong ka council ya ki kindon nakabenta ka 16th Finance Commission. Agbede bakini ki natural calamities tani ki basya shock hakamariang la kalong ka eryong kamtam shock kriya ba kumta terter te ngai don bun ki paralok MDC ki jungi ki bala bu ya ki application ki jungki nakabantaban yo jingirap nakanika fon gabangidon Genre ke basopsi bagi penpau kalong bagi don ki pelayo ki don ki pempat yo bat kumjuru na kaliang ke sunga ala ay ke city house CM ringkat bat ki dur gidar ringkat bat ki singpil sisya na ki rangba snong na kabenta ki briu ki balangat hakani kelasya leng shop haka eryong genre ke basopsi kalong ba hadu menta ngam syemyo jingtip ai kabaar kabangakwa ban kren biang kalong ba meneh ha kajing pensyai ka jong iam ha bede bat general discussion nga kamyo kajing pensyai ha bede bat balai ba ka isi leng ba ka land department ka delete no ya ka to ka section 16 kabaong after prior consultation with the respective dorbar right and dorbar hima
Bat hakajo ka poru kung mga lakren mane ba ka ni ka notification la don ne kata ka consultation la ni ka jingya peliu jimut bat kirang ba snong bat kidor baraj bat kidor bar hima haswa ba fil penmi ya kani ka notification ka ba khatway tarik jong jun ar hajar atme haka jing snow hi ka jonga kalong ba ka jing delete no la ni ka jing weng no ya kidor ba snong kidor bar hima nang ni ngam tip na ka ka daw bagia weng Henry kumangalaong mane ka jaka kamdei ti ka jongi kamdei jong ka council ka ka jong ka baha po pe jing kni jong kidor ba snong kaha po ka jing pe jing kni jong kidor barai tilada kita ki try kimyo alat banyak keren bat fi kila weng no yaki kimyo banyak keliu jingmut bat fi ka department lani ka isi ban pentrikam yaki nunu ki jing penbanana kaliang jing ke pentrikam ke jong fi ya kani ka ak ngaso kalong ka bamla kan sia kani kung mangalaong mane pila kini jubor kila weng no ya ka bor jong kita bosno kan mau ba ka district council ka khlan kat ni dei badon kidor bar hima dei badon kidor bosnong ladang imden kidor bosnong kidor bar hima imtip kai ka banjai bang ijuong ba ka khandau ka siap kadi ka badon kam ngisung tenat ya ka notification ka jong fi ngalaong ya kata Andre hatu kilale ne ya kata ka exercise kumbala ko aga act section 3 16 kilale ne ya kata consultation bat menta sundon biwara ada ka amendment ban wenno sundon yaki kai kani kadi ka jingkwa ka jonga na kaliang ya ka bedei bat kani ka benta ka kongsan ka bekta ya ka bor ng kidor bosno kabalai kabanga syukwa ban pensno hang ni kalong ba ka jingi dei ba ka khasiel building and structure regulatory authority ngisu tho ba ka jingyo ka jungi ya kani ka bor ban ai ki building permission sya kita kijaka ki bahab apo ka Shillong agglomeration ibahap apo upod usam jo ka jingpet jingpit jo ka council kaladei ka jingerap ka bakongsan hamtam ya ka council ibaro kaway kum bangali iha ka budget baka jinglum ka jungi nangi kum ba pila estimate hagani ka budget ka manta kalong hadu kum ba siklur tam siklur life laila denrei ka ba sosi par kalong ba dio sngo bana kini ki breu ki badai ki beneficiaries kinong apply ya kini ki building permission lani banyo ya ki light connection ya ki NOC ba kumta terter baka don ka jing slab ngayo so mentali la si banai ka khamki ka takapay ngamtip ka daw yung bala si banai menta khamki kita ki file dan takadaw nga kwa ban yo ka jing shine halor kani ka banta titang ini hinga kwa ban kren hagi banta ki bakongsan tong kani ka court motion boleh sebut adan menuh kemudian ngan khad ya yam in charge bain ayah jawab Saksian kelisbuan ya pisong kenor buram pat kumcuru ya LO bila wanra ya tu ka mat panya syai bedai berkaneka budget ke jongi lembaga grant number 3 ke bahap revenue budget per finance department nang kong hakabedai bat ka jingbom pat yok ka jongi ya kaneka natural calamity scheme ka ba ada sekumsel ka don ka bahap kaneka grant number 3 ngas ngabot ong ba haga jing sha ya kane lembaga jingkeli hapo ka question award ru ada ban batai syai hendai lacar kata ngan sa simbyang yang ini ke beta ban pensyai yang sasisien aga bedai bat kata ke jing angnot ke jing krang ke jing ka ba syai kedarhi kalong ba kumbala batai nduk mene na kaliang ka jing jubab jong CM in charge na untakani ke benta ba kacing bompat yo kacing bompat la ban perlain aga bedai bat kini ke jing rap sya kitu kila not ke ba ha pakanong no konferensi ru ba hadu menta ka vote on account hadu like vote direct benai
ya ka bangit scam bahadian bangila pas ya kani ka budget mentaka sngi kita kijing bom yo ke jungpi kian nomdon show bat ngin sala punya ya kam skman but hakabidei berkani ka Cingwanra ya ka land amendment but ka cing pentemai ya kani ka section khan riau ka piong ngasmo ban pensyai na kalang ka jungi kum isi ba ngiwan ra ni kalan siling ka ba kam dai ban kni ya ka bor jung tisnong la ne ki elaka handroi ki dei tang ban le register ya ki ceka ki puta kumba labu bai hagi ceka chung karai na kata kadau kan nomdon kan uno kata kai penta ka palong ban ya kni no la ne ban pendu no kita ki bor kata kam dai ki ka palong penta ba chu chu obide be kane ka benta chong ka Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority ka kam kitlun hi henrei mla ban pen state ya ka kam nama hap ya pek ha ya buon bin pe bin ki benta ka bidai bat kane nang ba kanam don kan ono ka jing ko hap ban pek nan ta ki ban sorbe cheti kat kisla na try ka kam kan sayat iskhmat bat la ka don ka jing uat ka kum kata ngas no ban ai ka assurance ba nakaliang hi chong ki isi kan pek ya kane ba kum kita ki jing ka ba nakaliang chong ki pai ba hamtam ki kandu ngin la ban address ki ban pen state ya ka kam ha ka por ka ba piang. After prior consultation with the respective Dorbar Shnong, Dorbar Rai, and Dorbar Hima, may by notification. Ya kata filale. Notification filale. Nengaku aban tip filale ne em ya kani ka consultation. Bat kabaa, aku aban yo disai. Balai fi delete no. Ya ini contain beong after prior consultation with the respective Dorbar Shnong, Dorbar Rai, and Dorbar Hima. Balai fi delete no ya kadi. Kata ka disai ngaku. Namar haba delete kamu kadon kadau. Lagi kuat bantip kadau ayu fi delete no. Kamlong specific long ka papau syai kat kum ke record ke bangidon lang ko press hoi kelak don kata ka cingi pleu cingmot bat ki derbar snong le ne bat ki hima henry ke papau syai ki hadu menta kalong ka kam position shino tadi halor ini ibenta ba knang ba ka kam kan ya chakman lawan ra ru man pentri kam no ya kane ka amendment na ka benta ba kam kan ya chakman Tong layo jung pensai no yamin sha layo tu ka jing syai na em apa dia kam tambah tu ka jing delete ya tu ka ekidor bersnong yang suthuk ba na kaliang ka isi imat kamyo ya ka jing trilang jong kidor bersnong kidor hima na ta kadau ba delete ba to na kaliang jonga withdraw